aga jingile kai Manchester Derby ka Manchester City Persia ya ka Manchester United aga ba ka Manchester City galap Liem ya ka Manchester United dah riu lakalai bat kane ka ka sin ka benengkong ba kinyo thep hadu khandai gol ha ka Manchester Derby kata adu snam khat khandai spa arpun riu ka Manchester United kala syak Liem ha ka City dan riu lakaway bat au snam arajar khatway ka United kala syak Liem bia ka Manchester City dan riu lakaway cái chính lại cái earning Haaland ulala ban thau ya gerukot ka batmai bat udai player ban nengkong ban yo lightly ki hat-trick ha lightly chính lại cái agani cái chính lại cái balai lại cái halaying jong ka Manchester City ka Manchester City kala yo bat khi jar nengkong dau Foden ha ka minute ka ba pra bat ha ka minute ka ba live peu sau Haaland la yo man tap ya ka goal ka ba ar naga bentak ka Manchester City bat tangkum ba live minute Haaland nula yo Biang bantep ya ka gol ka baar bat ka balai naga banta ka Manchester City bat shwa ban kut ka kelas step Foden Haaland nula yo bantep ya ka gol ka baar bat ka basau naga banta ka Manchester City habukut ka kelas step ka Manchester City kala yo bantep adu sau gol kat ba ka Manchester United ka klub yo lan ban khijar ha ka kelas step bat ha ka kelamit kata ka minute ka ba san peun riu Anthony ulayo ban tep ya ka shigol naga banta ka Manchester United bat ha ka minute ka ba riu peu sau earning Haaland ulayo ban tep ya ka gol hat-trick ka jong bat ka gol ka ba san naga banta ka Manchester City bat ka ne ka dai ka sin ka balai haki lightly ki jingle ka jong earning Haaland pun yo ya ka hat-trick bat ha ka minute ka ba nyau peu ar Foden ulayo ban tep ya ka hat-trick ka jong bat ka gol ka bah riu nag benta ka Manchester City ha ka minute ka ba pra peu sau Martial ulio bentep ya ka gol ka ba ar nag benta ka Manchester United shwa ban kut ka jingle kai ka Manchester United leng ba ka penalty ka layo bentep ya ka gol ka balai leng ba ka ni jing job ka Manchester City ka don ha ka kerdan ka ba ar ha ka mid ya khen pon ha ka ba ka layo ar peu points na ki pra tali ki jingle kai kat ba earning Haaland udai player bayo thep bun gol bha kan ga samoy jong ga jingele kai Premier League aka ba ulayo thep khat sau gol bad Henry Kin udai ba ar ulayo thep adu nyau gol kat ba Alexandra Mitrovic uyo Henry gol Gabriel Jesus uyo san gol Iwan Toni san gol bad Leandro Trossard uyo san gol